So, hello paralok, nga ai khublei phi ki paralok ba ju sngewtynnat ban peit ïa kane ka channel jong nga. Te paralok, mynta ka sngi kwah ban hikai ïa phi kumno ban add font mo ïa ka display, ïa ki apps ne ïa baroh khoit mo jong ka display jong ka phone jong phi. Te lada phi kwah ban peit, sngewbha peit haduh ban kut jong kane ka video, phin ïohi kumno ngan leh mo paralok. Te paralok, mynta ngin ïa peit kumno kata ka rukom. Te ba nyngkong phi hap ban leit na u Play Store. Te mynta mo phi hap ban download ïa uwei u app, mynta am ngan search. Phi hap ban thoh Z font mo. Am, mynta phi hap ban click ïa une, mynta phi hap ban download ïa une u app mo. Ynda phi la dep download ïa une u Z font, sa leit bad plie u mo. Peit, mynta ngan plie ïa une u Z font. Okay paralok, te peit, mynta nga la plie ïa une u Z font, phi ïohi em, ngan leit hangne ha home. Da dei ka por mynshuwa phi hap ban click da kito ki stylus mo. Phi lah ban search napoh jong une u apps ruh te, hynrei mynta phim lah shuh, phi hap ban use na ki font la jong, phi hap ban add ha une u apps kein. Ynda phi la dep add ha une u apps, phi lah ban add ïa ki font mo, phi lah ban add. Te peit kum kane, phi hap ban leit hangne local, phi ïohi em hatu plus. Te phi hap ban add ïa ki file, peit kine ki file jong nga kiba nga la dep add, te nga lah hi ban add da kine ki font kat kiba nga add mo, kiba nga la dep add lypa hangne, te phi hap ban click hangtu add file. Lada phi kwah mo, te nangta phi hap ban click hangtu download. Te peit kine kein kita ki file kiba nga la dep add hangtu, phi ïohi em, tu dei ki file jong nga mo. Ki font mo, dei tu dei ki font. Te lada phi kwah phi lah ban leh kumtu. Ynda phi la choose nangtu, phi lah ban ai okay mo. Katba phi choose tu ki Julie Julia mo, tu ki Lucy size okay mo. Phi sa ai okay, te peit paralok, mynta ma nga nga la add mo na kine ki Julie Julia mo, nga la dep add, phi ïohi em. Ïa kine, peit, phi ïohi em, ïa ki apps baroh khoit ki la long kumne, peit. Ki kyrteng jong ki apps ruh ki la long kum kitu mo, ki dak. Na ka setting ruh long kumjuh hi, am ngan ta ngan plie noh sha setting. Peit, phi ïohi em paralok, ha ki setting ruh long kumne hi baroh khoit. Te paralok, nga kwah ban ong ïa phi mo, lada don na pdeng jong phi kiba dang thymmai ha kane ka channel jong nga, sngewbha wat nym klet ban subscribe, ai press bell icon khnang ba phi lah ban ïohi ïa ki video ba nga upload ha kino kino ki por mo paralok. Te paralok, wat nym skip ïa kane ka video, peit beit haduh ban da kut. Ngan pyni kumno ha kane ka video. Te amo paralok, mynta baroh khoit kine ki jingleh ki la kylla lut mo, shaduh ki apps ki baroh khoit hi, baroh hi ka display jong ka phone jong phi mo. Te peit, phi ïohi em, ngan leit sha ki WhatsApp, sha ki ayu ayu ruh ka long ka beit kajuh hi, ka la kylla mo. Peit une kein paralok, uta u apps, peit, phi ïohi em. Une u Z font, phi ïohi em. Okay paralok, to amo ngan pyrshang leit noh ha u WhatsApp long kumno mo. Okay paralok, peit, phi ïohi em, ha WhatsApp ruh long kumjuh hi, ym don jingïapher baroh khoit hi ka phone. Ym don hynrei ba pher tang khyndiat ruh mo. Te paralok, nga kwah ban ong ïa phi, lada don na pdeng jong phi, wat nym klet mo paralok ban subscribe kane ka channel jong nga. Te tang kumto, khublei shibun paralok, ngin ïa shem bad sa ka next video mo paralok.